Inne kasingi ki nyotre gu yayong ki arngut ki nong mikmat jo Jirang ki ba konthop yu ba asotun MLA bat ba Victor Rani MDC Rohit Jain uhe ka CMJ Breweries Private Limited Byrnihat lambat ki we giri orang ba jong ketika than kila penlong jing Synreit kabala khle Dawai hasibun ki Bynta jong Surok na Byrnihat sa Khanapara haba Synreit Dawai sa ketika Surok lasdang na Byrnihat hakabau ba esotun berupa Victor Rani leshim bentalam pan Synreit Dawai ha ketika Surok lengba ketika Jaka la Synreit terteri agi Jaka ba kham yelum pajba bat seduk Khanapara Nika jing persang gejungi nak yang UMLA MDC ringkat bat Trei jong factory CMG Breweries Mr. Rohit jadi ban telakam ban yada ki ya kene ke jing Shitom ban penkhoj ya kene ke area te ngangit scam baling ba kene ke Dawai ke ban spray na do matag singi all along the national highway kan yarap kumno ban penyap ki kenyang Jepang lain no ki jaklia ki badon hakene ka Surok ka badon hadu mentah ban penpau ek jing sungu eki nomor ba ngilala ban yo ekene ka tangkar bat ya ka spray ka ni ka ba ka Dawai ban spray ekene ka Surok ba nang ba kan penkhoj yo kenyang Jepang ekinu no ki jaklia jigi ba don hakene ka Surok ba kat kum ka jing penkre hak du mentahi kalong ba khatsan tangkas ka Dawai bat kene ka ba ki yo ban spray kene ka national highway Kan